Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Tenakali angka Green Tech Foundation ni sengulingo ba hadin bang UI ya kawai report recently ba nakali ang kadon kawai department ka ba submit sa NGT ka report sa NGT ba kita ki tliuyeng kumba 9% kan 9% hapo Shillong Municipal Board area Shillong urban area Kimdon ya ka toilet pi ladangi phaidin kendiat ya ka current population jong ka Shillong urban area how 2019-20 kalapoi not less than 3 lakhs kalapoi almost 4 lakhs nama 3.7 te ngindapa ya current population mentale kalapoi ki 4.8 te ladang isu sim average pi 9% ladang isim tang sausan ngut siyeng ru kamdunasyu ya ka nriu nyawajar kitlu yang ki bomdon toilet lan pan khana kan hapo Shillong urban area Shillong Municipal Board jingkali kalong sya ini bro ki lej sabar baling ilong concern bahaya kan ni nomor ba phi ngilaju kran nakapor sakapor ringi hap hi bandang ye kran ka jinglong jong kawa khra kawa yam kawa sherpi kawa yam lai menta kadon kum kalong kum tu bro bathia pang critical condition KPAL kanu telisuk berang ya sarum seneng halor ka jinglong jingman ka jing jabo jong te kawa te kumbang ong ye phi nalor ki wei ki jabo kumba ke MECL ka ye kran haki dang shen 0.5 million cubic meters facilitation ka poi hawa yam man lo snam khain phi manta lada khandai percent kluyeng ki household hapo Shillong urban area Kimdon yak pan khana katno tam ka contribute kani ka wei songte kani ka long very serious ka Shillong Municipal Board ka district administration ka municipal ka Meghalaya State Pollution Control Board ki haban take this into consideration very important immediately nama lada ho ngimparle ka survey halor ka koit ka khya rel dangile nganut ban ong ba kani ka thau ya ki jingpang hadu kata kini ki thain laban dangshen ngiwan inspection ngilap arlai teli ki toilet ki bopen toit bai chapo nala bat ngan ong ngai phi kan ka report ka ba ka submit nakliang ka state chapo ka NGT lai ka tho bai 9% of the household in Shillong urban area having no toilets ka bomut Kimdon hero kanya ka ya ka jaka lai chabar ka jingkli ka long sha gini ki bru ki lai chabar dakaba burom kalong ba ngidang ya leksi pala thang ne hapo Shillong bala ya nang start bala ya kyo hanong kendong mata nganut ban ong ka open defecation free kala trikampura penlai janong kendong menta ubreu nyar penlap bo dang le chabar si klau tap balai hang ne Shillong kalong ne IHHLS ka scheme ka ba menta ka trikam bah kinong kendong nalor jong katu ka wei jong ka katu ka bang ong epi ka open defecation free te balai hang ne Shillong ye shim ka bu hadu kat ne kane dak ba burom ru sakawai ngimdai bi si jaj penreu ma ngilawan hi dek inspection ngilap ki babun hi ki jaka kibab lai chabar bai ki nala ki bapan toit bai chekiwa ki dei kini ki besyong de kinong we ya katang hap kran ne ki jing shan mar ngilawan man spek lang te ngi kentu na kaliang ka district administration na kaliang ka municipal board but what na kam SPCB kumbang OIP but kam dade tang ini ki jaka ki bahapa Shillong urban area kila abanon ki jaka ki ba habar jong kini ro ki dorbar snong kini ban pej bahaya kane nomor kane kalong ke bama du kata pi kawa khra balai kan sulong ka jaka pen toy je kini ki jabo ki pankhana but ngaku aban keren ru hang ni bakawa non ba ro kam dei ban long ka jaka pen toy je septic tang kawa men tuduru ko brang sha fan 10 crore pok NGT dang shen kam dei ban long ka jaka pen toy septic tang kawa tru kawa kerhu khla ki wa ken shi bat kum tatar kim dei ban long ki jaka pan toit septic tang ngi kerpadu ki pajba namar ba balai ngi sa kran ya kaneru namar dang menin men sngiru ngi yo lai sauteli complain halor jong kane ba kidon ki ba
kinong syong kali nong late nong wan ki pajba ki ong ba kadon ka tei ka than tei ki kini area sini sya padang sor hi ki ong ba umnut syu tang ban syong kali ru kata ka jing sma ka lalong hadu kata indang ila pha ki ka to ka ningut ki members ban lek pet ka jia kunta syu pentoj be pon la ngi tenang ni syakmat ni keren da ka ba syai bal da phidei da ka ba buram da ka ba dei ki thluyeng pidei ki restoran, pidei ki hotel, ne pidei ki dukan ro. Lada pimpen biang hi ya ki jakale sebar pimpen tuj bait po nalangin file bait kat kum ke section 24 jongka Water Prevention and Control of Pollution 1974. Ngin ai bait bateng but ki se esu fine hi. Namar ngin suya sngap ngin suya pait kai dak ba phi ya syong harut jongki wa harut jongki nala pensim kabu ba o ye kini septik tangin pentuj bait hang tu namar bangiyo ya kan ke jaka ka ba tôi sewa kra sewa serpi lani ki wa ro mangala keren mane kata ro bom lawan long nginom pedang na kaliang chungi ngimban sing haban ai raw batenge nang ne skmat namar ba kumong ong ye pi bal dang ya keren ya ka jabo ko popo ya ka wa miam da ki po hajar man la usnam ki do kha ki ya phang tei manoban jubab pe kane ni hab jubab ngi ki nong shlong ki ba syong ba sang ne kan ngi dei ki nong sor ki blaya standard ki blaya nang ki blaya pule le dang le ho ngam keren ya ka baro le se ka la bandon ki jing kata le se kata handri ngam keren ya barok ngak keren tang itu kibreu ki basim kabu ba ki wa kin long ki jaka pentuj septik tang kai kani hajing sya ngim padre se ki isu ngila lap swaya kita ki longyeng ki thluyeng ki balong ta kai ki social media la license osin ngi post ka thain laban katu ku surok kabdang dap tu opposite nang tu phin lap direct besha po na la hai kamdon septik tang te kumbang ong kin meneng ong biang ya kaju ba 9% te of household in Shillong Municipal Board area having no toilets. Kim don the toilet kini ki bro. Tekane kalong very serious nakaliang kajongi ngi haban take up mardore kane ngin sa hoj ngi su thu nakaliang ka SMB nakaliang district administration ban le inspection kaman powa kim don ngin si arab lang yakiru ban identify kino kilong yeng kino ki jaka ki barang jor palat ka pentoj nomor dangshen PUE ngatrai ki videos ki viral kam tama kenika wa khra wa sherpi ba haswa ban poi uslap lane ka por ba la jor katuka ka ka batoj hang ta ki septik tang ki atoj lang te kane ka long ka e basusi ngila dai ban parkhat lam ye ki nong chong snong ki ba shong ka wa khra wa sherpi indak ya tengko ong te po wa ruru ken toy chawa yam perkhatlam sa ite gi basyong te katno ki struggle katno ki yo ye ki jing pang jing stom tang na ka jing le bom se nyaw jong gi nong slong ngim ya kran chu ki ta gi jing thau ba im po le ki do kha le yang te man la usnam shi par la po gi banai slap mentang ya kran ye ki nong shong snong ki mi man ka por ki media ki karpat to ko ki nong slong soba perkhatlam ye gi basyong basa shane namar ngila mat ya kan ye ki jing poi jong unyot jong jopo man lo usnam hadu ilong show te mentang ai ban yak kerpat ban yak request ban ong su bahase sngu bahase ban nombret kini kinyot nang ne yeng jompiang tong ne ki breu phaida den kim sngap kadai bet kapor bal da philap file bet da complaint pan hab ai section ki bating ai da ka fine lane phi circulate social media yek thluyeng yek dor khmat dor hang tai kham sngap ngi bang lalap re phin yak kerpat kan nompoi se nagaliang ka foundation ngi kerpat menta dak bas ngurit bat buram ya ki namar ngakren ya kanelong kumbala ngila kren ya le se ukhuja jong ki doctors nrei dak ba buram bat ngimban se ban kren ya kane bat ngathrai ki doctors ru ki yoi ba nakaliang ka Meghalaya State Pollution Control Board kala penmi ka public notice bat katai ka notice kalong mandatory ya ki dental clinic ya ki laboratories bat ya kino ki jaka ai jing sumar bakin register hapo arbanai hapo ka office bat hoj ngasuthu bakin nomla le se ban pendap ka registration hapo arbanai nomor ki hab ka NOC na po muda ka NOC na municipal NOC na ka ECDC na ki snong bat kum tatartar henrei enda pila proses ya ki kot kisla ngathrai katahi bila shim ya ka jing kitkli ti balai ngi keren ya kane ngatharai lada pipet ngilada ban keren ru hakini ki banai ki pelada phalor kane ba ngilada ban tes ya ki katu kane ki dental clinic ya ka waste water ka ba generate nang tu
ka report kalong very toxic, ka COD, ka BOD, ka pH value kalong very high. But kani kamlong safe bapin should dispose lane bapin should generate na po ka jakat rekam jong pi ban pentuj bai chapo ki nalash nong nalathau. Nagbaburam menta ki khna le se dang ret ki wan school ki le kai dak chat ki tu ki nala ki ki bami nang tu ki mrat menta le bon ki bayari ksau yari miao mo te ki adi le se ya tu ko ke ke banjia namar ka tung ong ye pi kam dei tang ka jabo re kalong toxic kalong bi kan chemicals ti pisu tho imi na gi jakat rekam bat ya kata am dei bang isu keren ri la da perubahan tes ya kata ka waste water kan katu kan neteli klinik te balengi keren ya ka registration pat ka registration menta kalong ba lada phimle ya ka nga sibu ngawan pule doktor ngakwa ban bu ka klinik terikam jonga te wei bang labu ka klinik te ki nong pang te ki pang ba sistem di ki wan ba hi te lada ngabu klinik ngam penbiang ka ETP ka effluent treatment plant ban treat ya ka tu ka toxic waste water haswa ba kan discharge ya ki drainage sapok sinong ki thau kabamut kamlong safe kan te da kabangim register kamut ngim ngiolat ban nombu ru kita ki ETP ngiolat ban nom sim NOC ru naki department kum napo muda napo municipal napo MSPCB napo DHS te kani kalong ba ngila awat ru bakat no teli ki dental balai ngakam stress ya kini ki dental klinik da burom nomor ba ki general klinik hi kim dapan mi kila ban sterilize lani ban treat ya katu ka waste water hang tu hi nomor kalong mi ka generate very minimal quantity kan henry kini ki dental klinik ki laboratories ki kham generate khambun ka volume jong ka waste water te ngi kerpat buat ngi request bas ngubah shim no ka form 1 na po Meghalaya State Pollution Control Board ngubah register no bat na kaliang ka office ru ngayu kal aipor arbanai bal da phim pendap po arbanai ngi ngila yat inspection ngila lesi kitu kertang ki bom le ka registration ngin pha kertang ba loknom no pin sange dari kam shwa ngi sngu thu ku ma ong na du bas dang ba kane ka kam udah ukiu jajong pi henry ban register ru kam dei ka kam ka ba lada dei ka kam ka ba ngin nom syam kwa hiru ban penthot ban penjinjare pi henry bi syim tangka form pi pendap pi submit pi yok NOC kan dei ka procedure haswa ban bu kan pi submit ki court ki slide jong lade te lada phim la ban le po arbana ngin kaleng foundation hi ngin shutdown shwai ki jakat rekam lan ngin pha ha lada pi ong bangim ngim don kata authority ngin pha apo ka apo ki concern authority bakin shutdown shwai ki jakat rekam lada phim la ban shim ya ka form ban le ka registration